Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ubak barista Paul Ternyang bolong kurtong juga khun nyotrap National Awakening Movement ban aireng nama kerwat constituency ula thap kerteng ban aireng ke election shiki jing darbar thau anjong ka khasi hers atar Magistrate Council ke ban salong shen men tau ban aireng pang. Yo ubak barista la sendar lang daki bahing SM lambe kinong kershan jong u kan bau dang le ban thap kerteng hakalai trek urempang ala jar pausan ha office trekam jong Deputy Commissioner ke South West Khasi Hills District. Kamu jangan banding kong i, dan kan saya nam tak samla. Kini kau bangkang tak samla. Kisamla kini kilawe nam ta. Kini kaberi unyu tak ujungi. Kumjuru berbaleng ngayele kini election. Berbaleng ngami sekamar. Kajimi jangan sekamar kelomban. Pada ai mensim kisamla. Omdei tang hani kerepok ka konsensi jangan makurat. Henry habah jung kiwi konsensi. Jika thong jangan kalau banding kong i kalau ba kadang upai ba. Amar ba kajing don kam kadang leng ba jung upai ba. But ki issue ki banga la rang apoi sport district council ki issue jong pai bai bat kum juru ba ki issue jong aru ki don hang marwei ki kami ke banga thmu kum samla ka bani ko ngai kalong ba kum samla bani sport district council ngabu ke wi ke ka jing sneu ke jong ba ono ba ka jing sneu ke jong kum samla kum wi kum candidate kertong juga di kum kuat konsensi ba man sekri hok yu pai ba pada kumcu ru ba ka district council ka di kebor ka ikhtiar ka ba yada yu rit pai ya ka riti ka dustur ya ka sanchar ka khadar ba ndo siap di kumcu ru ba masuk kya ba haberi ka ni ka election no ba ka di ka we ka ba menta ka long ka election ka ba ngim jutri da ka bor pisah henry ngitri da ka bor met da ka bor mensim bat ngaru kumcu Natri da kabar met, da kabar mensim, da kajing i jong pai ba bat. Karai ka jong ahi kalong ba, nga ai ka mensim kati kemud ketika dia ngau pai ba hi, kajing start jong pai ba, ba ladang ngalong akanu bono bantah ndri, kedi pai ba ndri. Ngapa di marwei kedi tang penidot ku kertong ngantri sistem kat balai bor bret, bat kum curu ba ke ke ba ngi tu kalong ning ba pai ba. Borok sikata ngong ba lawat ki RTI nang ni nang tai pala alap apo ki department beper apo jong ke DSC kidon ki jing ko abedi kar kum thap kam thap jam akwa ba dalong kum no ru hai de kam ka jam ade ban long transparent ong no ba latip hi ba ting an ong hap ong kum no ba hap keno hi kinong yalam ki jongi bara bala balong MDC ni MLA bale nama kadon hi ka bam sak no kata cha marba ngasu thu ngaru ngadi we samla pengalamat berpersang ban thap kam thap jam hang di apo district le jong di kadon ke jing le don bor mar boleh ngong le don bor marba nakaliang ki breu ki jongi nang ti na pu silung bat ngam thau tangi silung ri na thau lang ye bor okhat kadi kamok rawat mar boleh ngong kumta kadon ke jing du na jing ko jong ka DSC Kidon kibreu samla jongi nang ti na po silong umpat nang ni na po kamo kurwat borok khat kuwe ba kila pas ki sambo pher kila pas ki kedan pher kila don ki kedan doktor engineer of ki degree pher ki master pher rei kat ba ki le exam enda kila po ka written test kila pas but enda la po personal interview ka poi kajing habe kendu ban hab ong ba lada don UMLA lain UMDC lain badan ka sarkar imla ban di kami jam kata ka bang susi bang ni po makwat ngakwa ba nang ni sakmat kajing thep kam thep jang ni po makwat kende ga lomba khoi kan transparent ban ngaru kumwe kertong ngam kwa banong ba larang apoy sa katong ngan ai kam ai jam bi borok khat ki samla hendrei ngara ba ong ba ke balang ni sakmat lada ki don kino gini jing habedi samla tonginami nginaki lada kidon jingle torti habede beka DSC lade habede ki department pher kum juru ngajong ki officer lada pi sakri hok pai ba wat sakri ki sarkar ngong ba baleng ong kumta namar ba ka jinglong ka parti mta ba jinglong ka sarkar mta kalong ba kadi ka jingle mon le lait lut le palat ba mdon su kata ka jing burom ki kiren la burom tangi ki he khan
tolong ba borok ngele hala gajong kanung rim dei borok habang ngele gidon kajing temu gidon kajing scam hendai ladang ngampoi sekathong ru nganang tri ringkat pai ba nang ba nang ni sekmat kalenti jongi kum ki samlah nginang tri bat nginang pen ki kam ki babha bat hakim nang salang bat kum juru hau pai ba bat nganang ye scam nang ni sekmat ba kedi kajing sedang jonga kum samlah ban kuni election hendai nang ni sekmat nganang tril bat nang ngele shirhem kat bala ibor barit hakmat jong pai ba bat haka jing ya tri ringkat pai ba haka di ke election bat kum juru la dala de ke election nganang tri baru pai ba